HBD bat kejing jam menin kemet u MDC ka Voice of the People's Party UPP na maukar pentor umkra bat chairman ka KHDC ba strong pilar karjana ulai kejing ro yau menteri rangba jong kecela u kondat ke sangma baru sembut menteri rangba jong kecela u masnya balangdar namar kejing simkia mardor bantuklar hakaban penjajai ia kejing longjoman kabami ina kejing kenra jong kiplet ia ka office ka Kasi Student Union lane KSU hakamit sengibalang ha jayau ka ne kejing kenra kelajia hadin bakarli tuk-tuk ka KSU kalmi ia kejing huri-hura ha sengibalang kalapan bor ia kiplet ban lek kenra ia ka office ka KSU bat kem ia kinangilam ka baralam isya kejung pengibor ha pedang kiplet ban gitkot ka KSU ka ne kejing longjungman kalanang he akabaka seng samla jaya pelon kalami bantu kelar bat be ia kiplet nakathaj kabal khanglat ia kiplet ban peteng ia kejing kendra shosho uba strong pilar ula pentip ba ula phon bet yau menteri rangba badu subut menteri rangba jong kajala kat ba kejing longjungman kadang khloin kat kum kejing ong jong u ka jing shemkhia jongki kalera bante ia ka huriura bante lakam ia ka haswa bakan nangklang u ne u MDC ulai kejing kumle ia kinoilam ka sarkar ki balai rap ban rapat ia kejing long jingman ka bajajai hakathan